Ukertong ke NPP na pentor umkra uba Rocky haig uloong balada ki pajba ki dangkwa ban lomrau kila banyebiet ya kasan spa 1000 ar hajar habakren hakakhandai tarik uno pra ar hajar ar puar uloong ba umju penmlien ya kapisa wat lada don ki bawan ban pan jingerap ya ki badon kam shisha kum ubri ubatray ya ki imlang salang uthaulat khamtam habaki pang ki shitom bat hakanu kanu kalyang jongki samlaru uba Rocky uloong ba unyele ek election da kajing iet kajing shania ban thaulat iki samla klem kam klem jam yaki baduk ki barai toy bat wanra ek roi ka par ka shnong ka thau uloong bakum ubriu ubalayadon benta ka shnong ka thau bat ulalong ru kum urang ba dong labun snem ukermen ba upaj ba unai ka jingkershan ya u hakani ka kenti la ban kedo ba uba Rocky hek unhap banyele persha ya kunyi jong u uba AL hek UMLA ka BJP uba pensngan NCM UMDC ka Congress uba sambor dingdo ka TMC Komisi bon kong halor jong kata te kanong kumlok marwa katel menta te le se mo mobon balang hi ki kham ta kan forman shwa tinju i ko pot sa ka trekam nakaliang jung ite banong nimdan pi ka bisa banginya badan kam ka bisa ho ngi dan kam le se kam ting ke nya pulut Nari ban ai kapsai pagba tingin dan bisa hi bangin ai bisa. Gi badan del siyo kia dan man pelut. Hari nakaliang jungi tingin dan bisa ngi nyele we de kacing nyele we de jingshania amal ngayang gene election halo kanong rem mengaji kan nak pos support. Amal ba hi kum partai menta ki kun samla jungi ba klem jam ki bon ki poi sakma mo kun samla jungi kisah beteng haju hi kamdan kana rai kapan om tai kun samlang hajuni kaban ong i hakaliang kam kejam hoi wat mangir rasha singil ni poi chaka thong ru le semo da jing isne nyong te bulo bahalor ni poi chaka thong ru namla ban pun bit pun biang kam handing in wat kala kalti kan kumno bangin age jing shakri nam tai ki kun samla kam tam i pai ba jong ne ka consensus hi bat kum joi ka state hi try strong dengan ni konsensi pentemukra konsensi te babon balang hi ki thu yang but latre apo ka dorwas nong pentemukra golfing along rong badong haduk menta menir ngolong rong badong akat sansnem te de gajing e juki pai ba jong nong song snong jong ni ka dong preng snong ki jet yang la sansen te kumta hi nga nget scam hi ba ki nong song snong ne kamtam ki paradok personam kasih hi kindan hi kaji soma mga di ukun yung ka sinang matkum ju hi kini ki sinang mamarjan ki baha po konsensi penumukra kidan ka jinging itu mar ba bon ki try sinang ni mar ka nakaliang ka jong ki bon ki rang ba kilong kumel ka ba ni itu ikur ki chat ba di ki try sinang ni hot ngim klet hi ki perlok di bawan let's say mo nang sipo kan arsenal no sine ki sa itu ithawi ki yang hi berki ngi rung hi sei jo ki ni pani ka jing kersan ho nya ka liang ka jonga ka bangila ngi trash tom hi te ka song pat ha ki pai bai la da ki dan ki i ba ki dan kam ma ki change te ka song ha ki hi namar ka exam ngi kum nga jo ngai ngi habile ngi ka exam correction ki hab ai ki pai ba hi te ka song ha ki hi kata ta ka song ka perception ngi pai ba la da ki dang kwa ban long marau biang ha ka ne ka pun thong muka te kila banyak bit sanspa 1000 tengah 1000 tengah le simo te hana kaliang jongi hi te monong da ka pisah hi te ngim nam penlen hi ot kiwan chi nyonga kiwan pan ka jingarap le si la bande ha pangastam hot monong nakaliang ka jongi ngin ah pisah te ngim la le hot i ya kan show ka bangila hi le si di ngiwat galat jingarap kum le si gidan kam men yok idawai desin ngi penyekaran hi nang ne nestai man penyok idawai desin lesi kidan kam gajing thia apo government hospital ngi penyekaran hi ki doktor ngi itu kumtai la kidan kam ki kon samla jingi ha kano no liang ru lesi
หากบายเดบัดก็จึงเยเลกายจึงคนสำลามันตาเราเดกับปอร์ตลังกุมเนที่กิวันช่างงี้ที่งี้กชานเฮียกิกัดบังอิละอีบอร์ในมันองบันเละกันคุม UMLA กันบังอินเละกัน UMC ที่งี้นุ่มละมาร์มากี้กิลาดอนหากปาวาร์นะมั้งแต่เลเซกิลามันไอพิสามากี้กิลามันเป็นแบบนี้มากี้ในนักเลี้ยงกันจงอาแต่กันใช้เวทกับพิซาแต่นักเลี้ยงจงอางำละมันไอปัดบ้ากันkata no comments ping amla man ong nomor ba kumta general public amla man comments namar nga focus si ki ba kile ki MLA ki ba kile ki MDC ngapai be ki ba roki ula ban le namanta ka lawe jing khun samla namanta ka consensus namanta khamta me gilong kume nga ngan yai ban bya ka jingkring jongai ka pai ba hi ka pen I ka kam te ngong hi ka kam ka kan kam jam nomor bang ong ya phi absent senam ngem I kata kamaran bol pai ngala ban ai kamaran bol ya kata wasong siap ngala ban kele ki activities bobon nam tai khon samla te kumta hinga ngai scam ba ki khon samla jongi hi kindan ki jisani anga hoi ngai tristom na tristom haru mentang tristom nam mentang ka konsensi hi bara hoi nomor ba ka shong bat haki pat ba kan te ban ong gan I assurance we 100% bangla bagi pat ba no snong ni kun samla ni ki long kume ni ki long pa ki long ba mo bangla yo lut ki ba ayo ka jisani ngam phala ban ong namar le ho nge kendo man kasni ki ye thu ye ka jing e joki na ka por sa por nga te kumta hi nga ro kermen hi daga jing tristom ga jonga daga jing ya inti ga jonga mga soret hi kata kmat jungki bat ngam jukhen uno uduk uno baruspa ngam jukhen uno tau bahe uno tau baret mo tingi ya rengkan lambat ki hi te kumta hi nga shania scam hi lada ki pat ba ki I ka kam janga te ngala hi ban khren hi